Khublei shibun ïa phi ki paralok. Katkum ka report la ong ba ka Santosh ka dang trei ban poi sha ka jingïateh na ka bynta ka jingwan phai biang jong u Neymar ha ka ram bad ka jingïakren ka dang ïaid shakhmat bad ka Al Hilal la panram katba ka Santosh ka dang ap ïa ka jubab ba khatduh na ka club Saudi Arabia. Bad ka por ka shong ha ka rai jong ka Al Hilal, hynrei mynta ka la ai ram. Bad u Neymar ruh u dang ap ïa ka jingmih kaba khatduh. Bad kata ka lah ban long ba u Neymar u lah ban leit phai biang sha ka club barim jong u, kata ka dei ka Santos, kaba u la sdang ïa ka career jong u hashwa ban leit pynïasoh sha ki club world class sha Europe. Bad ka kontrak jong u bad ka Al Hilal kan kut noh ha kaba kut jong ka samoi ïalehkai. Bad na ka liang jong Kvaratskhelia, u la leit pynïasoh bad ka PSG. Bad ha kane ka club u la ïoh ban phong ïa u iconic number, uba dei u number jong u idol jong u, u Ronaldo. Bad haba phai pat ha ka jingïalehkai La Liga hapdeng ka Real Madrid pyrshah ïa ka Las Palmas, ka Real Madrid ka la ïalehkai bha ha kane ka jingïalehkai, ha kaba ka la ïoh ban thep na 4 la 1 kol. Ar tylli la thep da u Kylian Mbappe, kawei u Brahim Diaz bad kawei u Rodrygo. Kine ki kol ki la pynlong ïa ka Real Madrid ban jop da 4 la 1 kol. Bad na ka liang jong ka Real Madrid mynta ka la don ha ka top 1 jong ka table ïa kheiñ point. Khublei shibun.